Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bamta kasni. Ka United Democratic Party UDP ka penram jur halor ka jingle don bor jong ki Sipai BSF yo officer jong ka sarkar Meghalaya ubatrei hakatnat veterinary but animal husbandry department Muktapur ka bahab ha ka block amnaram ha ka khatwe trik rimpang arhajar arphusau. Hadin ka jing sapriang ka khubor balami ha social media u officer ula sha le don bor sha token bat lapha yu u banawi ki janpong. Shuk ki Sipai BSF kila berngem bansiat yu ha 0 point. Kabadai ka khapot jangkari India bat Bangladesh. Kani ka jingle jang ki Sipai BSF ki badai banyada bat ai ye ki jingshngan ye ki briu ki basa ha ki than khapon. Kalabu ye kani ka kinhun ha ka jingle ran. Kani ka jingle kham akor jang ki Sipai BSF kalong ka ei ka ba omla ban priang satya. Ka UDP kan om shimsting ya kani ka kam bat kan tho sha Director General BSF bat ka BSF Vigilance Department ban to kit halor kani ka jingjia. Bat ru ban pinshitom ya kitu ki badan kti ki bale don bor bat pinmen ran ya kat u officer jong katnat sarkar jong ka jilla. Ha ka jing shisha kum kini ki jingjia la dei ban kier khnang bak basyong basa ha ki than khaput kindan ka jing sngo shngat. You disturb us. You disturb us already. You say culprit. Why you talk about it and talk letter? Yeah. A speed letter. You want the culprit. You bring forth the culprit and speed letter. Talk us. Who commit the crime? Who told him to do the things? The crime. Go ahead, We are not expecting you to be. Demand you. Because that one is not in Bangladesh. Bangladesh. You want the money to talk. Where's the culprit? Madam, this is what is nice. Where's the culprit? Where's the culprit? Call him? Huh? What? Who? Where's the culprit? You call him? Bring him the culprit. Otherwise you are. When you stop us, then why you disturb us? You disturb us. You disturb us already. You say culprit. Why you talk about it and talk letter? Yeah. A speed letter. Kre chubachi la kre chubachi sa I pre o no ba long ubo ai la khwa hiu au ba patani Sipai au ti sarak mo ju patan au sa Bangla da tadai ba ka mau la tita mo ju tadai sa ba ka ptulon ju peleleng tao ang ju patan ni au sa Bangla ju sit jip yau la pre la ma ai la ta pre ai la ta ri apa sangai siteng ren e pot pete ti Sipai ho balung ai la share he ai la ta sangai ti siteng ren ai ong he ang ya orang video la ta pak suya map ya pak suya map isa ne itu suya map nga officer in charge ng Muktapur veterinary dispensary mantang sing blay karweterik ne banai baar ajar prosau dengawan made su blay tanga wan phai ro khasen na sala kro te ke snausi pala dega namar hapor gaya lenti kine ki BSF ki banga ju ya tre lang man kapor dodon keno kes ngewan man kapor sa kem jong ki meki lai ngaman kapor te hamta ki le to kit janga kita kit janga hata ro kumbang ade kharbangla te ngaru hata kapor nga jing snausi nga kumpli ki haba ye Bangla ba wan sine man kapor sine sa po yu jongi po ri jongi po India beli film ju keren ju kit ya ki masiru ki don hang nek mat nga i ba ki don te beli film ya kem ya ki ne te hang ta ngasdang ban sondur ya ngasdang ban ring video ya ki masiru ba ya ki nga keli hadin bagi i bang ring video ki kini kan san ya kamo ba yang in tan be ya me sate sa yu cha 0 point yin siap yap ya me kanem don ba yu te gitu ki masiru le kem himame yim tra kem yang ta te hang ta nga perta don kini ki brio be tre hang ne ki te gi meki pada dema gi platnong tra ki nyanot te don na we ba ya don bak phai ro kha pada ki dang ya bam ja hakata ka por ki os nyau ki bak phai ro kha ki won ki ken thei ki arut ki ken thei ta we ta trai dukan hang ne te ta te klem yo ra king trai te tang ta ki arut ken thei bak phai ro kha hang te ki nga ki wan
kiwan ya rap bani keren. Ya keren hangta kisah. Ki samut ban pulut ya ka patlun jonga. Ka patlun jonga mut pulut lengkut ya nga. Ta nang ta hangta pade yang ban pan map ya nga. Ta ha kejat. Kata ngawang ban pan map haduk kejat dengan ngam la re. Telur jajan ye bekala dengan la ban map mo. Tambah haduk kejat dengan ngam la re. Tenang ta hangta pade kisah keni ya ka mobile tinggi yang ban ya keren. Kim tidak ada. Kipak baik pi ban lek support 0 point. 0 point tan yang ban yok ban dek siap ya ban kena yang Atau pi ken mau nem kerteng jong kita ki BSF. kan mau tang yo we legendar kumar. Idan arngot we ta legendar kumar wakam yang ta we pada beli yang kan mau pe kerteng atau bayang udah legendar kumar. Mentar kidang pat hika mopal janga kedang norcha ki. Kita alih sati, ila karpat bagi kita mobile kimai. Kila lot lagi sop di jong pi berot tu. Mana kitan jebor, kitan rendang, kitan ebet dengan harga jingting yang makin siap yang asati, kindra yang asati 0 point dengan eksat yang mul ban pet, di kalai nak sopi. Ternyata gak kamlai ban pet, kitan di mar armut ki don. Tiki mut pen lek lek kuj pi pat. Hadin ta bawan ki anu kete ta ki ang ni pen jinjar me melek komne. In lek lek kuj me, hapan map hap yo hap Hamu apa kejat. Kejat.